On 16th January 2023, the MLA of Mawryngkneng Constituency, Pyniaid Sing Syiem, had laid the foundation stone for the extension of the third floor of the community hall, Dorbar Shnong Lawjynriew Shillong, where the candidate of the NPP from Nongthymmai, Dr. Jasmine Lyngdoh, the headman of Lawjynriew B Kharshandi, and members of the Dorbar Shnong Lawjynriew were present during the occasion. The construction of the third floor of the community hall has been sanctioned at an amount of rupees 15 lakhs under the Chief Minister's Special Development Fund 2022-2023. Hadian balayo betung bahaya ke yin Dorbar Shnong tekala internet padu Chief Minister ula lingok kono dah kasih fund tang kendiat pilala melek kani tekermen ba kani ka ba piyok menta Cmsd ru kermen ba let's say pin ai ka jingi trelang bat ni ka sarkar dah ka ba pi pentrei hakon kom ka ba biang kenang ba ka jing trei kan internet bat kan penbiang ye ka jing dot kam te hakabaidai ba kanika kamshnong next camp ba let's say ding ba kanika Dorbar Shnong ka ba pinyo kanika community hall kan aru kalat karensan ye ki kena samla ba kinwan ban ye jo ye jan hang ni po Shnong namar benta ni i ki kena samla kla jingai bhana kam Shnong kla jingai bhana kam dong te kaniru kawanra ngatrai ka dak jikli bahe kam Shnong ma na mentala dadan kanulu ka kam Shnong ngiduna bah kena samlan kemen paling baik ni hall bapin yo bantrei ban pendap bapin penlok ru hadian habut iki program skido pero nan ka samla makin wan kin itu bakin sutu ke ka Dorbar Shnong namar hakan ika juk benta teng ni i bak kena samla jungi ala sedang berkelet ma ika riti dustur khamtam ika sensyar Shnong kermen bakanika hall kan long kumta berkumju kan ai ke jing shakri ha benta ba per te benta kasni kan long kasni sa jing mau le se ka jia lanti jok Dorbar Shnong ya ka ba kawai pat ka benta ban pendap ban bu yu ni mau nongrim bangin yo ban pentrei ya ka hall jok ka yang Shnong Kabangilayo lingba ka Chief Minister Special Development Fund jom snem arhajar akulai natung ta kanika hall jong po Shnong but kermen ba lingba kanika CMSDF Fund kabanyo lingba Chief Minister's Office ban pentre nika hall haka jingmang kabakat sanlang kan yarap shibun ban kentiu Bandang penklaim ye kiru kontrekam jong ka Dorbar Shnong ni bo Lawjynriew kalong ka jing shishan ba ka jela ka jongi ka state ka jongi sanpong na ka shispa ki kam ki baide ba ka sarkar lairap lupa na ka jingdon jogi Dorbar Shnong haki administrative work ladangi phai pat ya ka jingdon jong ki Dorbar Shnong kat kung kariti dustur kaniru kalau si benta ka bangin hap ban kenmau ban penet pensak namal ye ki Dorbar Shnong ngila yo lingba kawai ka provision of the constitution of India haka article arspa so pusau ka bangi yo ka 6th schedule but lingba ka 6th schedule ni yo ya kalat ban wanra ya ka an ki kendon ki bakuno nila ban codify ki practices ki jongi hakani kari be ka bakenthop ru ya ka sinsyar khadar tanrai ka jongi nadu ka sinsyar Syiem hadu ka sinsyar raj hadu ka sinsyar Shnong bat kiwe te kalong ka ba respa hadu kata kani kari jongi ka shibenta ka bangi yo kani ka sinsyar khadar tanrai ka bangi don hadu kat kini ki sniru ngidang penim ngidang penet tansa namar ba kadan ka provision kaban aibor ini batrai ka puta hoi kindiat por ka jing ya pen ibon nan ni natai khamtam lawan lingba ka order joka ye bishal badan burong joka high court let's say banam itu shoot ya ka certificate dan ki sernot joki noelam Shnong dan joka Dorbar Shnong
Nglei hadin pat bala bet lut parok kikam kelak ya bet ta.